Kelam da jer na nyau kerteng yano halor gane ka jingli. Hato kalong kabadai, kum ki kon Kristan bangin deng siar ya kadur ding pna ukres. Shwa ban keren ya gane ka benta, ka dan kam bangin sengotu shwa ka ka ding pna u Jesu Kris. Ha ka jing shisha shu batai lingkot hangye, ka ding pna kam dei setia ka kenjak siar, ne ka kenja sok shkor, ka bangin deng ya ka ha ka shkor. Henry ka ding pna ka ka dag jong ka jing ba jong Jesu Kris, yang abat ya pi. Ha ka ba ulakit no ya ka pap ka perthai da ka ba usha halor ka ding pna. Bat ka ding pna ka deiru ka dag jong ka jing kermen ya unang pap kum mga. Namar dei leng ba ka ding pna ba Jesu Kris ulasha bat ngila yo map ya ki pap baro. Kumta ka ding pna ka deiru ka dag jong ka jing penyesuk yang ya pi bat ublai. Ha ka wei ka med da ka ding pna ka jong u ka bala penyap ya ka jing yesuan. Ha ka bau Kris ulasha halor ka ding pna. Ang ka shitiu apostol Paul syaki Ephesus kat nreu. Kumta hato kalong ka badai kum ki kun Kristan bandeng siar ya ka dur ding pna u Jesu Kris. Namar hagane ka juk bangi menta ngiyo i ba ka dur jong ka ding pna ba u Kris ulasha ki penkalalong penban ya ka tang kum ka rong pong perthai. Da ka bashna dur snadar laipo jaj laipo scare bandeng haki skor jong ki breu ki babon. Bun belin ba khamtam wat ki kun samla Kristan ki penlong ya ka dur ding pna u Kris tang kum ka rong pong ban ya le stai ban riam stai ban pen internet ya le dia ha ka lek kawan. Hato kene ka rukom kalong ka badai mo bakum ki kun Kristan ban le ya kene ka benta. Ban jubab ya kene ka jingli kam dei setia ka jing start ka jonga kam dei setia ka jing tibet ka jonga. Henry ngan pen sngo na ka tin ka jong belai ka bangadon tang ka wi ka dekat ka bangan bu bat kata kalong. Haka shiti ka banengkong apostol Paul shikinong karin iwai kat pra uang. Ka kubor jong ka ding pna kalong ka jingbit tasam haki tu ki ban sajat no bat ki bom pediang yau Jesu. Henry hangi ki balamat ya ka jing penem kalong ka bor jong belai. Nganget pin sngo tu syai ya kini ki kentien kilong ki kentien ke basyai. Kumta ka jing deng siar ya ka dur ding pna u Kris ka deiru ka jing penseriem yala dia berkapurthai. Ka ktien jong belai ka ong wat penseriem yala dia bat kene ka purthai. Henry to pen kaladur da ka ba pen thmai la ka jong ka jing mot khnang bangin kot shi ka jing janai jong u Kris. Ong ka shitiu apostol Paul shekinong rom khat ar ka dekhan. Te para samla ba i halor kene ka video ngam syam la kan tho yano. Henry ngakwa aban ai ka jing shisha kalong ka bamdai yang abat ya pi bangin deng so skor dan ingin deng siar pen internet yala dia da ka dur ding pna jong Jesu Kris. Namar hang ne la de krensha ka kubor jong ka ding pna haki bampat nget ka dei tang ka jing bit tasam haki tu ke bakwa ban jot no yala dia. Henry haki ta ke banget pat kalong ka jing pen em ka balong ka bor jong ublai. Tang nget pi sngotu ka ka jing mut jong kata kublai shibon.